kmen ïa ka ban don kane ka jaka, rah kti ki jong phi ha kane ka por. Haleluya. Haleluya. Trai ngi ainguh ïa me, rah kti jong ngi ha kane ka por. Trai ngi ainguh ïa me ko Trai. Trai ka jingryngkat ka jong me ko Trai. Ka la long bad ngi ko Trai, baroh kane ka taïew ko Trai. Ngi la ïoh shisha ko Trai, A Blei ba kordor, ïa ka taïew ko Trai. Kaba ngi ïohi ko Trai ka jingkhraw ïa ka san kti ka jong me ko Trai, ka jingim ka jong ngi ko Trai. Khublei shibun Trai Jisu. Khublei shibun Trai Jisu ba kordor ïa ka jingaiei ka jong me. Haleluya. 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 Ai ka jingthap kti kaba jam ha kane ka por. Ngin pdiang sngewbha ïa ka jingryngkat ka jong U Trai. Haleluya. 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 To ngin rwai ha kane ka por, ngin pynlait luid ïa lade, ngin mane ïa U Trai ha kane ka por. Bad katba ngi nang ïaroh ban mane ïa U Trai, nga kwah ïa phi ïa kaba kin phai pat ban peit sha katno kata ka jingbha ka jong U Trai ha kane ka por. Amen. Katno kaba U Trai u long shisha U Blei uba dap da ka jingaiei. Ba shisha ym da ka jingaiei ka jong u ngin ym long kumba ngi long. Amen. Haleluya. Haleluya. To ngin leit ban rwai kane ka jingrwai ha kane ka por. Ïa kaba pynkhraw kyrteng ka jong U Trai, ngin leit ban rwai shaphang ka jingaiei ka jong U Trai. Lord, how you love me. Lord, how you love me, I don't deserve. Grace on top of grace. More than I've asked for, more than I'm worth. Grace on top of grace. How sweet the sound, once lost, now found. Heaven came down and grace rescued me. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. At the cross you bad khraw. Haleluya, haleluya, nga la nud ïa ka pop bad jingpynrem. Hadien nga me ïap ïa phi. Da ka jingai ei bakhraw, da ka jingai ei bakhraw, da ka jingai ei bakhraw. Sa shisien, da ka jingai ei bakhraw. Haleluya. Oh, shisha ko Trai. Lada ym dei ko Trai da ka jingai ei ka jong me ko Trai. Oh, ngin ym long kumba ngi long. Ngin ym long kumba ngi long ko Trai. Haleluya, ka jingai ei ka jong me kaba ïaineh, kaba khraw, kaba long kaba maïa palat kaba ngi lah ban sngewthuh ko Trai. A Blei ba kordor. Oh, ka jingai ei ka jong me ko Trai. Oh, kaba jied kum ïa. Haleluya. Haleluya, Trai Jisu ba kordor. Haleluya, Trai Jisu ba kordor. Haleluya, Trai. Shisha ko Trai, dei da ka jingai ei ka jong me ko Trai. Dei da ka jingai ei ka jong me ko Trai Jisu, Jisu ba kordor. Oh. Trai me long babha, Trai me long babha bad jingisynei jong me ym jiew kut. Trai me long babha bad jingisynei jong me bym jiew kut. Trai me long babha, Trai me long babha bad jingisynei jong me bym jiew kut. Trai me long babha bad jingisynei jong me bym jiew kut. Ki jaitbynriew, ki jaitbynriew ba ki bynriew baroh. Pateng la pateng bynriew ruh kin wan ban ïa phi. Haleluya, haleluya, ban ïa phi. Kaei me long. Trai me long babha. Trai me long babha, Trai me long babha, bad jingisynei jong me bym jiew kut. Trai me long babha, bad jingisynei jong me bym jiew kut. Sa shisien ngin rwai, Trai me long babha, Trai me long babha, bad jingisynei jong me bym jiew kut. Oh, Trai me long babha, bad jingisynei jong me bym jiew kut. Ki jaitbynriew, ki jaitbynriew ba kin thylliej baroh. Pateng la pateng bynriew ruh kin wan ban ïa. Haleluya, ban ïa phi. Amen. Ban ïa phi. Ban ïa phi. Haleluya, haleluya, ban ïa phi. Amen. Lord, you are good. Oh, yes. Oh, Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. He is good. He is good. He is ever and ever and ever and ever good. Oh, Jesus, your goodness never ends, Lord. Your goodness never ends, Father. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, your goodness, Lord. Jingai ei ka jong me Kynrad. Oh, ka ïai long Kynrad bad ngi Trai. Ka ïai long Kynrad bad ki riewkhuid ki jong me Kynrad. Ka ïai long Kynrad bad kiba la jied ki jong me Kynrad, A Blei bakordor. Oh, ka jingai ei ka jong me Kynrad. Oh, your everlasting love, everlasting grace. Oh, your goodness, Father. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, lada kam dei da ka jingai ei ka jong U Trai kein. Lada kam dei da ka jingai ei ka jong U Trai kein, ngin ym don ha kane ka jaka, kane ka por. Lada kam dei da ka jingai ei ka jong U Trai, ngin ym mad ïa ka jingpynim ka jong u. Lada kam dei da ka jingai ei ka jong U Trai kein, ngim ïoh kein ïa u. Ngim ïoh kein ïa ka bneng kaba u la kular ïa ngi. Hallelujah. Hallelujah. Ka jingai ei ka jong U Trai ka long kaba maïan, kaba ïar, kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi Kynrad. Kaba khraw kat shaduh kaban wan sha kane ka pyrthei. Wan sha kane ka pyrthei kein ïa kaban shu pynim ei ïa ngi. Wat ha ka por, wat ha ka por kaba ngim pat ithuh ïa u, ngim pat tip ïa u. Wat ha ka por lei lei kaba ngi dang beiñ bad bynthiew ïa u, u wan sha kane ka pyrthei kein ban khot ïa nga bad ïa phi, ban ïeit ïa nga bad ïa phi, bad ban pdiang kein ïa nga bad ïa phi. Oh, katno ka jingkhraw ka jong u, katno ka jingkhraw, ka jingïeit ka jong u. Bad namar kata kein ngi don ka jingkyrmen. How great the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven, spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness drove through the shadow of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of angels stepped down from glory. Jesus, yours is the victory. Hallelujah. Praise the one who set me free. Oh, hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, Jesus Christ, my living hope. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, for you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Yes, you are. Yes, you are, Lord. 'Cause you are holy. We say, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. All glory and honor and power belongs to you and to you alone. Oh, we praise your name, Lord. Oh, we worship you, Jesus. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. 'Cause hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. One last time, let's sing. Hallelujah. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Let's give thanks unto the Lord. Shu ainguh ïa U Trai ha kane ka por. Yes, Jesus. Hallelujah. Jingïap kam don bor satia. Me la thad noh ïa ki kynthei. Me la pynlait noh ïa ki ko Trai. Oh. Jisu Khrist long jingkyrmen. Dei tang ma me ka jingkyrmen ïa ka jingim. Oh, hallelujah. Ka jingtep kam lah ban bat ïa me Trai. Ka jingïap kam lah ban bat sa. Me la mih pat, me la mih pat ko Trai. Oh, ngi don ka jingkyrmen kaba im. Namar me ong uta uba ngeit ha nga la u ïap un mih pat. Lada u ïap un mih pat me ong ko Trai. Oh, praise the one who set me free. Praise the one who set me free, Lord. Shiri ala rama sere, yuri ala rama shande. Oh, yes, Lord. Me la pynlait noh ïa nga. You have set me free, Lord. Oh, praise the one, praise the one who broke all my chains. Praise the one who set me free, God. Oh, yes, Lord. Hallelujah, Trai Jesus. Oh, we lift your name. We glorify you. Oh, ngi mane ki Trai sha me ki Trai. Ai ka kyrteng ka jong me ki Trai. Ngi kyntiew sha me ki Trai ka jingïaroh baroh ki Trai. A Blei kordor namar kaei kaba me la leh ki Trai. Na ka bynta kaei kaba me la leh ki Trai Jisu. Namar ka jingkyrmen ki Trai kaba ïai im ki Trai ka jingim ka jong ki Trai. Ngim don daw ki Trai A Blei ba kordor. Ngim don daw ki Trai A Blei ba kordor. Ïa kaban A Blei ba kordor Jisu ba kordor. Ha Jisu, Jisu ba kordor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Trai Jisu ba kordor. Oh, ki Trai ba kordor. Ngim don daw ki Trai ïa kaban shakri. Ngim don daw ki Trai, yes, Lord. Ïa kaban hawei ki Trai. Namar ngi don ka jingkyrmen. Ka jingkyrmen kaba ïai im ki Trai. Yes, Lord. Ka jingkyrmen kaba ïai im ki Trai ha me. Yes, Lord. Namar kaei kaba me la leh ki Trai. Halor ka diengphna ki Trai. A Blei ba kordor ba kumjuh lai sngi hadien jong ka ki Trai. Ïa kaba me la mih pat. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Kumta ki Trai. Kumta ka kyrteng ka jong me ki Trai ka long ba la kyntiew. Oh, blessed be the name of the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. You have do miracles. You do miracles so great, Lord. Yes, Lord. You deserve the glory. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, Trai Jisu. Ngi ainguh ko Trai kane ka por. Ngi ainguh ko Trai kane ka jingryngkat ka jong me ko Trai kane ka por. Kaba ïai long ko Trai bad ngi ko Trai. Kaba ïai don ryngkat bad ngi ko Trai. Bad kaba nang ïai don ryngkat bad ngi ko Trai Jisu. Ngi ainguh ko Trai ïa me ko Trai. Ngi shu ainguh ko Trai ïa ka jingba ka jingisynei kaba khraw kaba maïan ka jong me ko Trai. pynim ei kum ïa nga. Ka pynim ei kum ïa ngi Trai. Sha me kumta ka jingïaroh baroh ka long Trai. Katno ka mynsiem ka jong ngi Trai ka thrang Trai. Jesus. Yes, Lord Jesus. Oh, yes. To ngin shu long jar jar ha kane ka por, ngin ïa sngap ïa ka jingïaroh, ka sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Yes, Jesus. Hallelujah, Trai Jisu ba kordor. U Blei phin ïoh don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Yes, Jesus, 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 Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord, Trai Jisu ba kordor. Ïa ngi ko Trai, ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. Kren ïa ngi ko Trai, da ka ktien ka jong me ko Trai, lyngba u shakri jong me ko Trai. Pynkhreh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei baroh ha kane ka por ko Trai. Ïa ka ban ïashem, ïa ka ban ïohsngew, bad ban ïohi ïa me markhmat Trai. Ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ko Trai nga duwai nga pan. Amen bad amen. Phi lah ban shong ha ka jingïalang ka jong U Trai ha kane ka por. Ngan aiti noh ïa u nongïalam jong ka jingïaseng. Haleluya. Haleluya. Ha kane ka por ngi sngewnguh kein ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por. Katba ngi dang ïaroh, katba ngi dang mane kein ïa ka kyrteng ka jong u, ngi sngewthuh shisha kein ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por iwei pa iwei. Te kumta nga khublei shibun eh namar ka Restoration Singer ha ka jingïalam jong i Deacon Victor R Wanrap, to U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad nang pynsleh shuh shuh kein ïa ka jingshakri ka jong phi. Un rah shuh shuh kein ïa ka jingshakri ka jong phi, la ka long ha ka jingïaroh, ka jingmane, la ka long ha ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un da pyndonkam bad U Blei kein un nang rah ïa ka jingshakri ka jong phi na kawei ka por sha kawei ka por. Nga khublei shibun ïa ka jingïalam ka jong phi hapdeng jong ngi ïa ka khet jong ka jingïaroh, ka jingmane. Ngi sngewthuh shisha kein ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei hapdeng jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Te kumta katba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dang don ha kane ka jaka, to ngin ym man thait kein ba ngin pyndem ha ki jingduwai. Hooid, mynne 9 baje ngi la don ïa ka jingduwai ha kane ka jaka. Hynrei ngin ym man thait kein ban duwai ha khmat ka jong U Blei, ban wan kein ha kjat ka jong U Blei lyngba ki jingduwai ki jong ngi. Ngin leit kein ha kane ka por ruh ban duwai bad ban ïasaid kein. Bad ngin leit ban duwai ki katto katne tylli ki point. Kaba nyngkong kein, ngin leit ban duwai kein ki bangeit ha ka balang kin khlaiñ ha U Trai. Kata kein ka dei ka point kaba nyngkong, ba ki bangeit jong ka balang kein kin long khlaiñ kein ha U Trai bad kin long ruh kein kiba shitrhem ha kaba kin shakri kein ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kumba ngi ïohi mynta, bun na pdeng ki bangeit ki la shu long mlien noh ha ka jinglong bangeit ka jong ki, ki la shu long mlien noh tang ïa kaei kaei kaba ki la ngeit. Kim da kheiñ kor lane kim da shim khia kein ïa kata ka jinglong bangeit ka jong ki. Hynrei ki la shu long mlien noh tang ha kiei kiei ka jinglong ka jingleh ka jong ki kein. Hynrei ngin leit ban duwai ha kane ka khyllipmat kaba U Blei kein un nang ai kein ïa kata ka jingkhlaiñ ha ki bangeit. U Blei kein un nang ai kein ïa kata ka jingshitrhem ha ki bangeit. U Blei kein un nang wanrah shuh shuh kein ïa kata ka jingthrang ka jingsliang ha ki bangeit. Kumno ïa kaba kin shakri kein ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kumno kein ïa kaba kin wad kein ïa ka khmat ka jong U Trai. Ngin leit ban duwai ha kane ka por ïa kita. Bad kaba ar ka point hangne, ngin leit ban duwai kein ïa ka jingpynduh noh ïa ki kam sniew kum u drugs, ka kiad, ki kam awria bad ka tuh ka thiem. Bad ka tuh ka thiem kein, ngin leit ban duwai ruh namar kane ruh ba U Blei kein un pynduh noh kein ïa kine ki kam thok, ki kam shukor, ki kam tuh, ki kam ki kam tuh, ki kam awria, lane kine ki drugs, ki kiad, kiei kiei baroh ki jingsniew kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Ngi leit ban duwai ba U Blei kein un pynkhuid noh ïa kita kiei kiei baroh. Bad ngin leit ruh kein ban duwai na bynta ki bangeit kein, ba ki bangeit kin wanrah kein ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka ïing ka jong U Trai. Kumba ka balang ka thmu, lane kumba ka balang ka angnud ba kin jop ïa ki mynsiem kiba kordor sha U Trai. Ngin leit ban duwai kein ha kane ka por ba U Blei kein un wanrah kein ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka ïing ka jong U Trai. Bad kaba saw ngin leit ban duwai na bynta ka jingïaseng circle kaban long ha Nongpoh naduh 13, 14 mynta u bnai, bad kumjuh ruh ka Women's Week kaban long kein naduh ka 16 haduh ka 21 jong une u bnai uba mynta. Ngin leit ban duwai na bynta kine ki saw tylli ki point ha kane ka por. Ngin leit ban duwai kaba nyngkong, ngin leit ban duwai na bynta ki bangeit ba kin don ïa ka jingshitrhem, kin don ïa ka jingsngewkhia, bad kin don kein ïa kata ka jingangnud ïa ki ban shakri kham bha shuh shuh kein ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kaba ar kaba nga la ong, ba ngin leit ban duwai ba U Blei un pynduh pyndam noh ïa kine ki kam sniew baroh kiba don ha kane ka jaka bad kane ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Kum ka kiad, kum u drugs, kum kine ki kam sniew baroh, U Blei un pynduh pyndam noh kein ïa kita kiei kiei baroh. Ba ngin duwai ruh ba ki mynsiem kiba kordor kein kin wan sha U Blei, ki mynsiem kiba kordor kein kin phai sha U Blei. Bad kaba saw ma ong ngin duwai na bynta ka jingïaseng circle bad ka Women's Week kaba ngin ïoh kein ha une u bnai ba mynta. To ngin leit ban pyndem lang ha ki jingduwai ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan Trai ïa ka ban shu ainguh ïa me ha kane ka por bad ka khyllipmat kaba mynta Trai. Ngi ainguh ïa me Trai ïa kaba ngi don ha kane ka jaka Trai, ïa kaba ngin ïaroh, ïa kaba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi don ha kane ka jaka Trai ïa kaba ngin wan Trai ha kjat ka jong me Trai, lyngba ki jingduwai ïasaid ki jong ngi Trai Jisu, hooid Trai Jisu. Ngi don shisha Trai kata ka jingsngewkhia Trai na bynta ki bangeit Trai Jisu. Ha ka balang Trai ngi ïohi shisha Trai kata ka jingleh tlot Trai hapdeng ki bangeit. Ngi ïohi Trai kata ka jingshim sting Trai hapdeng ka jinglong jong ki bangeit Trai Jisu. Hynrei nga duwai Trai ba me Trai men ktah Trai kawei pa kawei ka dohnud jong ki bangeit Trai. Ma me Trai men ktah Trai, ma me men pynkynduh Trai kawei pa kawei ka dohnud jong ki bangeit Trai, ba ki bangeit Trai kin don Trai ka jingshitrhem Trai. Ïa kaba kin mane ïa me, ha kaba kin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ïa kaba kin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ki bangeit Trai kin don Trai kata ka jingangnud Trai, bad kata ka jingthrang, bad ka jingsliang Trai, ba kin wan sha ka ïing ka jong me Trai, ba kin sngap ban shah shkor Trai ïa ka ktien ka jong me Trai Jisu. Nga duwai Trai ba ka jingthaw thymmai ka jong me Trai kan long Trai ïa iwei pa iwei bangeit Trai, ka jingthaw thymmai ka jong me Trai kan long Trai kawei pa kawei ka longïing jong ki bangeit Trai kiba don hangne hapoh Shillong Trai. Ma me Trai men pynim Trai ki bangeit Trai. Ma me Trai men bat skhem ïa ki bangeit Trai ba kin ym hap noh Trai ha ka jingngeit ka jong ki, lane kin ym bakla lynti noh Trai ha ka jingngeit ka jong ki Trai Jisu. Hynrei kin don Trai ïa kata ka jingskhem Trai ha kaei kaei ka nongrim Trai ïa kaba ki ki la ngeit Trai, kin don ïa kata ka jingsngewskhem Trai ha kata ka nongrim Trai ïa kaba ki ki la ngeit Trai. Bad khamtam Trai ba kin wan sha ka ïing ka jong me Trai, kin shakri ïa me, kin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Nga duwai Trai Jisu ba ka jingshitrhem ka jong me Trai kan long Trai Jisu ha ki bangeit Trai Jisu. Nga ainguh Trai ïa ka kyrteng ka jong me Trai Jisu. O Jisu, ma me Trai men buh Trai hapoh ka dohnud ka jong ki bangeit Trai Jisu ba kin wad ïa ka khmat ka jong me, kin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Kin ym shu sngewhun Trai tang ïa kaei kaei kaba ki ki la long Trai, lane tang ïa kaei kaei kaba ki ki la ïoh mad Trai Jisu. Hynrei nga duwai Trai ba ka jingdon ryngkat ka jong me Trai kan long hapdeng jong ki Trai Jisu. Kin sngewthuh Trai ka jingkordor Trai ba kin wan sha ka ïing ka jong me. Kin sngewthuh Trai ka jingkordor Trai ba kin sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong me Trai. Nga duwai Trai Jisu ba ka jingpynim, ba ka jingthaw thymmai ka jong me Trai kan long Trai iwei pa iwei i bangeit Trai, ba kawei pa kawei ka longïing jong ki bangeit Trai Jisu. O Jisu, ai ba ka jingdon ryngkat ka jong me Trai kan long Trai hapdeng ka jingim jong ki bangeit Trai. Nga duwai ruh Trai Jisu ba ma me Trai men pynduh pyndam noh Trai Jisu ïa ki jingsniew baroh Trai ba don Trai ha kane ka jylla bad kane ka state ka jong ngi Trai Jisu. Kum u drugs, kum ka kiad Trai, bad kum ki jingmlien kiba sniew baroh Trai, ma me Trai men pynduh pyndam noh Trai, kata Jisu na Nasareth Trai. Nga da jumok Trai kine ki bor jingmyntoi, ki bor jong Soitan Trai Jisu, kiba wan Trai ban pynjot pynpra Trai ïa ka longïing Trai, ki khun samla Trai, ïa ki briew Trai ba don ha kane ka jylla bad kane ka state ka jong ngi Trai. Nga da jumok Trai Jisu ba ki bor jingmyntoi, ki bor jong Soitan kin ym lah Trai ban leh trai khlieh ïa ki Trai Jisu. Hynrei ma me Trai men ïoh kynti ïa ki Trai, ma me Trai men ïoh ban shong Trai ha ka dohnud ka jong ki Trai Jisu. Nga duwai Trai Jisu ba ka jingpynkhuid ka jong me A Trai, kan long A Trai ïa ki kam sniew baroh A Trai kiba don ha kane ka jylla bad kane ka state ka jong ngi Trai Jisu. Ba da ka snam ka jong me A Trai la sait noh ïa ki baroh A Trai. Ba da ka snam ka jong me A Trai la pynkhuid noh A Trai ïa kita kiei kiei baroh A Trai Jisu. O Jisu nga duwai A Trai men pyllait A Trai Jisu na ki jingmlien kiba sniew A Trai, kum u drugs, kum ka kiad A Trai, kum kine ki jingdih pynbuaid baroh A Trai Jisu, ki kam awria A Trai Jisu, kino kino A Trai, ki jingmlien kiba sniew A Trai, ma me A Trai men pyllait noh ïa kita kiei kiei baroh A Trai Jisu. Bad ma me A Trai men ïoh ban synshar A Trai ïa kane ka ri bad kane ka jylla ka jong ngi A Trai. Ma me A Trai men ïoh A Trai ban synshar ïa kane ka jylla bad kane ka state ka jong ngi A Trai Jisu. O Jisu, ka bor ka jong me A Trai kan synshar A Trai ha kane ka jaka, ha kane ka jylla ka jong ngi A Trai Jisu. Ba nga duwai ruh A Trai ba ki mynsiem kiba kordor A Trai kin phai sha me A Trai. Ki mynsiem kiba kordor A Trai kin wad ïa ka khmat ka jong me A Trai. Men buh A Trai kata ka jingsngewkhia A Trai hapdeng ki bangeit ruh A Trai. Kin don A Trai ka jingsngewkhia na ka bynta ki mynsiem kiba kordor. Kin ym ap eh A Trai tang na ki pastor, tang na ki nongïalam balang, tang na ki nongtrei jong ka balang A Trai, hynrei ma ki hi da lade A Trai kin ïeng ban ïalap A Trai ïa ka ktien ka jong me. Ma ki A Trai da lade A Trai kin ïeng A Trai ban phla ïa ka kyrteng ka jong me A Trai Jisu. Ba lyngba jong ki A Trai ngin ïohi ki mynsiem kiba kordor ki phai sha me A Trai. Lyngba jong ki ngin ïohi ki mynsiem ba kordor A Trai kin wan sha me A Trai Jisu. O Trai nga duwai A Trai ma me A Trai men buh A Trai kata ka jingsngew shlur, ba kata ka jingshlur A Trai ha ki bangeit A Trai Jisu, ba kin ïeng A Trai, kin ïalap A Trai ka ktien ka jong me A Trai. Kumba ka ktien ka jong me A Trai ka ong, uta ba lehraiñ ban phla ïa nga ha khmat ki briew A Trai, nga ruh ngan lehraiñ ban phla ïa u ha khmat Kpa jong nga uba ha bneng A Trai. Hynrei uta ba phla ïa nga ha khmat ki briew A Trai, nga ruh ngan phla ïa u A Trai ha khmat u Kpa jong nga uba ha bneng A Trai. Kumta A Trai nga duwai A Trai ba ki bangeit jong ka balang NTRC A Trai kin phla ïa ka kyrteng ka jong me A Trai. Ki bangeit A Trai jong ka balang NTRC A Trai kin ïalap A Trai ïa ka gospel ka jong me A Trai. Hangno hangno ba ka don A Trai kin phla ïa ka kyrteng ka jong me. Hangno hangno ba ka don A Trai kin ïalap A Trai ka gospel ka jong me A Trai. Nga duwai A Trai Jisu ba ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai kan long bad ki. Men ai ka bor ka jingstad ka jingshemphang ha ki A Trai Jisu, ba kin ïalap bad ba kin hikai A Trai ka ktien ka jong me, ba ngin ïohi A Trai ki mynsiem kiba kordor A Trai ba ki phai sha me A Trai Jisu. Nga duwai ruh A Trai namar ka jingïaseng circle A Trai kaba ngin ïoh A Trai ha Nongpoh A Trai Jisu, naduh ka 13 haduh 14 A Trai Jisu. Duwai A Trai ba ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai kan long A Trai ba kane ka jingïaseng circle A Trai Jisu. Men pyndap A Trai ka jingdonkam A Trai jong ka balang hapoh Nongpoh A Trai Jisu. Kawei pa kawei ka jingdonkam A Trai men pyndap A Trai Jisu. Men ai ruh A Trai ka bneng kaba rang ryngkhiang A Trai. Kan ym don kano kano ka jingpynthut A Trai ha ka suiñ bneng. Kan ym don kano kano ka jingpynthut A Trai ha ka bording electric A Trai Jisu. Hynrei ka jingïaseng kan long kaba ïaid beit kaba ïaid ryntih A Trai Jisu. Ba lyngba kane ka jingïaseng ngin ïohi A Trai ka jingtrei phylla ka jong me. Lyngba kane ka jingïaseng ngin ïohi A Trai ka kam bah ka kam phylla ka jong me A Trai. Ma me A Trai men don ryngkat A Trai bad ka balang hapoh Nongpoh A Trai kaba pynkhreh A Trai namar kane ka jingïaseng circle A Trai Jisu. Ba nga duwai ruh A Trai namar ka Women's Week A Trai kaba ngin ïoh A Trai Jisu. Naduh ka 16 A Trai haduh ka 21 A Trai mynta u bnai A Trai, ngi duwai A Trai Jisu ba ma me A Trai men teh song A Trai ïa ki kynthei A Trai Jisu, ba ki kynthei A Trai kin don A Trai kata ka jingshitrhem A Trai. Ki kynthei A Trai haba kin pynkhreh ïa kane ka jingïaseng A Trai kin pynkhreh A Trai da kata ka dohnud ka jingshitrhem jong ki A Trai, da ka dohnud kaba ki ïeit ïa kaban shakri ïa me A Trai Jisu. Nga duwai A Trai Jisu ba ma me A Trai men don ryngkat A Trai bad kane ka Women's Week A Trai. Ai ba kane ka Women's Week kan long ka Women's Week A Trai kaba jop A Trai Jisu. Ba ngin ïohi shisha A Trai kata ka jingïatylli A Trai hapdeng ki kynthei A Trai, ngin ïohi shisha A Trai kata ka jingïatylli A Trai hapdeng ka jong ki iwei pa iwei A Trai Jisu. Nga duwai A Trai ba ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai kan long A Trai Jisu. O Jisu, ngi wan Trai ïa kaban shu ainguh ïa me Trai. Ngi wan Trai ïa kaban shu khot kyrpad Trai ïa ka kyrteng ka jong me Trai Jisu. Ai Trai Jisu, kaei kaei kaba ngi duwai A Trai ha kane ka por Trai, ngi ngeit A Trai ba me men jubab ïa ka Trai. Ba me A Trai men jubab A Trai kaei kaei kaba ngi duwai A Trai ha kane ka por, kane ka khyllipmat kaba mynta Trai Jisu. O Jisu, ngi shu ainguh ïa me Trai. Ïoh lut ma me Trai kane ka por kaba dang sah baroh Trai. Ka burom ka jingnguh Trai ngi ai sha me tang Jisu, ngi duwai pan kine baroh. Amen bad amen. Haleluya. Te kumta ha kane ka por pat ka la dei pat ïa ngi ïa kaba ngin plie ïa la ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, ngin klet noh ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong ka jong ngi. Hynrei ngin leit ban pyrkhat bad ban puson kein kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren kein na ka bynta ka jong ngi. Ngi sngewkmen ha kane ka por ba ngi don hapdeng jong ngi ïa i Apostol R. R. Khongkrom, iba long kein uwei na ki shakri ki jong U Trai, ba U Blei u la pyndonkam radbah shisha ïa ka jingtrei ka jong i. Phin ïohi kein ïa ka jingtrei ka jong i ka long shisha kaba khraw haduh katta katta. Lada ngin peit da ki khmat briew ki jong ngi, ngin ym lah ban mutdur, ngin ym lah ban pyrkhat kein ïa ka jingtrei bad ïa ka jingshakri ka jong i. Ka jingshakri ka jong i ym dei eh tang ha kane ka jylla ka jong ngi, ym dei tang ha ka state ka jong ngi, bad ym dei kein tang ha ka poh ka ri ka jong ngi. Hynrei wat shabar ka ri ka jong ngi i la leit ban ïalap bad ban hikai kein ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la pyndonkam ïa i ym tang ha kane ka jaka ka jong ngi, hynrei wat shabar ka jaka ka jong ngi, wat shabar ka ri ka jong ngi, U Blei u la pyndonkam kein. Bad lyngba ka jingshakri ka jong i, kein ngi ïohi shisha ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad lyngba ka jingshakri ka jong i, ngi ïohi shisha kein ïa ka burom ka jong U Blei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long kein ha kawei pa kawei ka jaka kaba ma i i leit ban ïuh kjat. Bad ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka long kein hapdeng jong i. Bad kumta ha kane ka por ngi sngewkmen bad ngi sngew sarong shikatdei eh ba ngi don kein i Apostol R. R. Khongkram hapdeng jong ngi ha kane ka por, ïa kaba in ïasam ïa ngi kein ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kumta nga ong ba nga kyntu ïeit na ka bynta ka jong phi, lada long kaba lah ngin ïa pyrkhat bad ngin ïa puson kein, ngin klet ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong jong ngi. Wat ai ba kano kano ka jingpynwit kan wan ha phi. Lada ki don ki mobile baroh khoit, lada long kaba lah ngi to ngin ïa switch off, lane ngin buh kein hapoh ki silent mode ba kan ym don kein kano kano ka jingpynthut, khnang ba ka ktien ka jong U Blei kan da rung bad kan da seisoh kein hapoh ka dohnud ka jong ngi. Kumta ha kane ka por khlem da pynslem shuh, nga aiti noh ha i Apostol R. R. Khongkram in shim ïa kane ka por kaba dang sah baroh. Bad kum ka dak ka jingburom ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin ai ka jingthap kti na bynta u shakri u jong U Trai. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ka long ka burom kaba khraw ïa U Blei, ïa ka balang, bad ïa ngi uwei pa uwei, ba ngi lah ban ïohi kumno U Trai u pynim, u pynkhiah, u pylaitluid, u kyrkhu ïa ki briew lyngba ka jingshakri jong ka balang, ka jingshakri jong ka met U Khrist, bad lyngba ka jingtrei kaba U Blei u la buh ha ngi ban trei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh na ka bynta jong phi ki para bangeit kiba la ïadon ryngkat ha baroh ki sngi bad ki jingtrei jong ka balang, la ka long i kam i barit, la ka long ka kam kaba heh lane kaba khraw. Phi la ïai don ryngkat da ka jingduwai, da ka jingai, da ka jingïaïeng tylli met bad mynsiem. Bad namar da ka daw ka balang ka ïaid shaphrang haduh katne. Bad ïa ka jingdon ryngkat lang jong phi ruh ha kane ka jingleit mission trip kaba shi bnai tam eiei shapoh USA. Da ka jingduwai, da ka jingkyrshan, da ka jingïadem diap lang baroh ha ka mynsiem, ngi ïa shakri lang ïa ki mynsiem ba kordor. Kumta ngi ïohi ka jingkyrkhu jong U Blei lyngba ka jingleit ka jingwan ka jong nga ha kane ka mission trip, lyngba ka jingshakri ha ki balang bapher bapher bad ki state jong ka Amerika bapher bapher. Bad nga lah ruh ban ong ba nga wanrah ïa ka jingkhublei ïeit ïa phi uwei pa uwei napoh ka balang lane ki balang napoh Amerika, United States. Ha kaba ki la phah ïa nga ban ong, to leit ban khublei bad ban ai ka jingkhublei ïa ka balang ha India bad ha ka jaka kaba phi trei. To pdiang ïa kane, namar ka dohnud jong ki ka ïadait lang bad phi. Ka jingngeit jong ki ka ïalong lang kumjuh kumba phi ngeit. Ka jingïeit jong ki ka long lang kumjuh kumba phi ïeit. Ha ka jingleit bad ha ka jingtrei ha kine u bnai ba la dep haduh une u bnai ba mynta, ka balang ka la long kaba shyrkhei. Blei u la ïalam palat ïa 10 tylli ki state hapoh Amerika ba ngi la ïoh ïa ka jingshakri, la ka long ha ka poya, la ka long ha ka Sunday, bad la ka long ha kaba mynsngi ruh, da kaba ngi ïasyllok, ngi ïatei, ngi ïalong jingïaseng, bad ruh khamtam ha ka sngi U Blei. Ym duna ïa ka arsien ban leit ïalap na kawei ka jaka sha kawei pat. Bad ruh ban ïohi kumno U Blei u trei, kumno ki briew ki pdiang ïa ka ktien U Blei, bad kumno ki sliang hiar ïa ka ktien U Blei. Dang mynta mynstep, mar nga la khie thiah, nga la duwai, nga dang ïakren bad i lok, ka la poi ka telephone napoh Kentucky. Bad uta u pastor u ong, Pastor Reuben, lashai kan long ka Sunday ngan hap ban ai jingkhawai U Trai lashai hapoh balang. Nga kwah ba phin ai ïa ka khubor ba ngan kren bad ba ngan lah ban ai ïa kane ka jingkhawai U Trai. Ta dei u pastor u ong, ngi da sngew sliang, ngi da sngew kmen, ngi da sngew sliang haduh katta katta ba phin wan biang bad ba ngin ïoh ban pynlut kham bun ka por. Ka don ka jingtrei ka jong U Blei ha kawei ka jaka hapoh Columbus, katba nga dang ai jinghikai kata ka sngi, naduh dang step haduh janmiet, bad kata ka skul, bad kumta ynda la ïoh da ka jinghikai, ka la pynkhie buk ïa ka dohnud jong kita ki student, bad ki la leit rah sha ki ïing ki sem, ka la ktah ïa ki pastor ïa ka balang, bad nangta hi uta u pastor u la pynbna sha kiba bun bah ki pastor ha ki state bapher bapher jong ka America, ba don u briew na India ba phi lah ban pdiang, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad kumta, bad nga la ïoh ïa ka call kiba bun, bad la lah ruh ban leit ïa ki jaka ba dei ban leit, bad kibym pat lah ban leit yn sa pyndep pat ha ka por kaban sa wan. Kane ka la dei ka jingduwai ka jong phi, ka dei ka jingïeng tylli jong ka balang. Nga sngew ba nga don hangtei, nga shong kali, nga ïaid nga ïeng, ngam sngew ba ka jngai, nga sngew kumba don hapoh Shillong. Kata ka dei kaba phylla. Marwei nga leit bad kito ki para bangeit kiba ïa ñiah ïa nga da kali shatei, nga travel da ka flight marwei, nga travel da ka bus marwei, nga thiah nga sah marwei, bad don ki jaka kiba nga hap ban sah hangto, bad ynda la poi ïing kim ïa shongkai shongliem, nga hap ban shong hi, nangta don kiba pariah, don kiba ngam lait shuh ka por ban ïakren. Bad haba nga don kata ka jingpyntngen ba kynja Blei, ka long kumba don hangne hapoh Shillong. Ngam sngewthuh ba kan jngai da ki mile mile, da ki thousand mile na ka jaka kaba nga don. Ka presence ka jong U Blei ka don ha kata ka jaka. Wei pastor, ynda nga la ïakynduh ïa u, dei uba dang thymmai, ynda la ïakynduh ïa u, nangta ka por ka program ka la leit ha ka por ba u ai khublei ha kaba la wai ka jingïaseng. U ong, nga don jingsngew kaba phylla haba nga ïakynduh ïa Pastor Reuben Martin Khublei, nga sngew ka anointing jong U Blei ka tuid ha nga. Bad kata ka dei ka jingktah kaba pynlong ïa u ban pyrkhat uei une u briew. Kam long kaba suk, ki don ki jaka dang thymmai kibym tip kiei kine. Shatei shapoh America lada phin telephone, don ki briew bym pick up ïa ka phone, phi hap ban shu kren ha ka voice mail. Bad don ki briew kibym lah ban jubab ïa phi, kin ym lah ban ai kren, ban kam long kaba suk ba phin shu leit na kawei ka balang sha kawei ka balang ban ïoh program ban kren, wat ban sah ban shong, kam long kaba suk. Namar shibun ki nongïalap ki wan na sawdong, ki don la ki jong jong ka quality, bad ka pynlong ïa ka balang ba ka hap ban peit ngor bad ban peit. Hynrei hapdeng kaba kum kata, Blei u la leh ki kam ba phylla. U la plie ïa ki ïing mane ba ngan ïoh ban ïalap. U la plie ïa ki ïing ba ngan ïoh ban sah. U la plie ïa ka dohnud jong ki briew ba ngan ïoh ban kren ktien U Blei. U la plie ïa ka jingkyrkhu ba ki briew kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Bad kane ka la pynlong ïa ki ka jingsngewthuh kaba khraw. Bad ban ong ruh ynda phi la leit to ai khublei ïa ka balang jong phi. Haleluya. To ngin ong haleluya. Ka dei ka jingïadait jong ka dohnud, ka jingïadait jong ka jingngeit. Bad haduh ba bun na kita kiba ngeit ki ong, kita ki pastor ki ong, "Pastor, phah ïa ngi ki jinghikai, ngi dang donkam ïa kiba kum kine ki jinghikai, ai ïa ngi ki notes ba ngi lah ban hikai ïa balang jong ngi. Bad ai ïa ngi ïa ka jingïalam lane ki guidelines kiba ngi lah ban ïalam." Bad kumta ngi la lah ban trei. Ka jingleit jong ngi shatei ka long ruh ban pynskhem ïa kiba bun ki balang ha ka jaka ba ki trei. Ka dei ka jingleit ban pynskhem, ka dei ka jingleit ban ïalam. Ngam shym la leit tang kum u nongïalap ban ïalap ha ki jingïaseng, kumba ïalap ki jingïaseng ïalap lane kum ïalap u hingmane shu leit noh, em. Nga leit ban pynskhem ïa kiba bun ki balang da ki jinghikai bad da ka ktien jong U Blei bad da kita ki mawnongrim kiba skhem kiba ngi lah ïohi kumno kin san ha kata ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. To ngin ong haleluya. Bad dei kata kaba la pynkmen shibun ïa nga. Lada nga shu leit tang ban kren ban ïalap, nga mih noh nga leit, kata ka long ka da kumwei pat. Hynrei ban leit ban buh mawnongrim, ban leit ban ai ïa ki foundation. Nga dang ong ïa phi mynne, u briew u ong ban ai ïa nga ïa ka jinghikai kumno ngan ai ka jingkwai U Trai bad kaei kaba donkam ban leh. Uwei u ong nga kwah ba phin ïa hikai ïa nga kumno ba ngan pynïathoh ha ka balang ka jong nga, ba kaei ka rukom pynïathoh kaba kumno phi leh. Nga la pynbuh beit ïa kiba kum kata. Uwei ki ong ka nongrim jong ka jingngeit. Uwei ki ong ka longïing longsem kaba donkam ban hikai. Uwei ki ong kumno ban make disciples lane ban pynlong synran ïa ki briew. Bad kumta ter ter ka la wanrah ka jingkmen kaba khraw. Haduh ba ki ong, uwei pastor u ong lada phin wan shi bnai ha ïing jong nga phin hap ban sah. Uwei u ong lada phin wan biang ar bnai phi dei ban sah. Uwei u ong wan noh, wan noh bad ba phi dei ban don bad ngi, la kumno kumno shi taïew phi dei ban sah bad ngi ban ai ka jinghikai. Kiba kum kine ki la long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad ngan ong ïa phi para bangeit ba ïeit, ka jingtrei jong phi ka ïar. Shaba ym ïohi ki khmat, hynrei ka mynsiem jong phi ka snoh hangta. Bad ka jingduwai jong phi ka trei sha palat kaba phim lah ban ïohi bad ban ktah bad ban ïohsngew. Hynrei hangta U Blei u kyrkhu. Haleluya. Ki symbai ba phi bet sha kam jong U Blei, phi bet sha kata ka jingpynïeng ïa ka kam jong U Blei. Ki briew ki lah ban ong, lehse ban leh ïa u, leh ïalap sha Amerika. Don ïa u Amerika namar ngi kwah ïa ki nong Amerika kin wan. Hynrei ka Amerika ka donkam ïa ngi. Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka jingleit Blei u ïalam ba ngan leit sha ki black American, ban ïakynduh ïa ki white American, ban ïakynduh ïa ki Asian American. Ki bun nangne napoh Asia, kum na Nepal, Bhutan, bad napoh Burma, bad kiwei ki jaka, ki leit shong shnong shatei shapoh Amerika. Ki don ka ïing ka sem ka balang. Nga ïoh ban kren ban ïalap hapdeng jong ki, nga shon ki dur bad ki. Nangta ki ïalam kai, haba lait ka por ki ïalam kai shatu shane. Ki ong, Pastor, phi wan naduh sha jngai, ngim kwah ba phin shu wan tang ban ïalap ruh, ïalam kai. Bad kumta ki ïalam haba lait, bad kumta ka jingïaseng, kim pyrkhat ka bai kali, kim pyrkhat ka por ka ïa, ki la leh ïa kane da ka jingïeit. Nangta nga la ïakynduh ruh ïa kita ki black American bad ki white American kiba ngi lah ban ïa shakri. Ka don kawei ka taïew, baroh shi taïew ngi don ka jingïaseng bad ki black American naduh Monday haduh Sunday. Nga la hap ban kren baroh shi taïew, lait noh tang ha ka sngi Thursday. Baroh shi taïew nga kren ha kata ka jingïaseng janmiet bad Sunday arsien. Bad kane, haba nga leit shatei, kam dei ba shu leit shongkai, kam dei ba shu leit thiah, kam dei ba shu leit shang, lehse ki briew ïohi ka dur, oh, la shu leit shang pastor shatu shatu shatu. Hynrei kam lah satia ban long kumta. Ka jingtrei kaba ïar. Bad kumta nga sngewnguh ba U Blei u kyrkhu ha kiba bun ki rukom. Lehse ma phi ma nga ban ïalam kai lane ban leit khnang shatu shatu shatu, ka long kaba eh, ngim lait, ngim lait. Hynrei nga sngewnguh shisha ba ki don kata ka mynsiem ban sacrifice bad ban leh. Kawei kawei ka ïing jong ki ka long ba la plie bad ka jingkyrkhu ïa ka balang. Wei pastor u ong, lada phin wan sa shisien, ngan leit ïalam noh ïa phi shapoh Canada ban leit ïalap. Wei pat u ong, ngin ïa leit noh shapoh Australia ha u bnai November. Bad nga ong ïa u, ïa mynta u snem ngan ym leit sha Australia, namar ha u November nga la don ka program ban leit shapoh Bangladesh. Namar kata ngam lah shuh ban leit arsien ha ka shi bnai. Khmih lynti U Blei un plie ïa ka jingkhang shapoh Australia, un plie ka jingkhang shapoh Canada, ba ha ka next trip ngin lah ban cover up ïa ka jingleit, bad U Blei un kyrkhu kyrhai ïa kita kiba sliang bad kiba thngan, yn pyndap ïa ki. To ngin ong haleluya. To ngin ong biang haleluya. Praise God. Ka balang ka ïeng ha ka nongrim ban ong khie leit. Mutdur 38 snem mynshuwa ngi pynïeng ïa ka balang da kaba ong, ngeit ha kata ka ktien Blei kaba ong ïeng, khie leit ïalap hikai ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Haba ong sha ki bynriew baroh, da pyrkhat tang ïa ha ka shnong jong nga lehse hapoh Nongshken, namar ngi sdang ïa ka balang nangtei. Bad ngi dang pyrkhat tang ha Shillong, lehse namar ngi don tang para Khasi kumne. Hynrei U Blei u ong em, na Shillong u ñiad sha ki different states jong ka India. Na Shillong u ñiad bad u plie jingkhang sha ki neighboring countries bad ki ri ba marjan jong ka India. Na Shillong u phah ban leit sha ki different continents jong ka pyrthei. Uta u dei U Blei uba ngi shakri. To ngin ong biang haleluya. Praise God. Namar kata ka daw, wat nym wan, phi wan jingïaseng, phi peit A, B, K, D kumne, phi sngew, oh, nga long kumta, long kumta. Wat nym peit, peit ïa ka globe, ïa ka pyrthei, ba U Blei u donkam ïa phi ïa ka pyrthei. Haleluya. Wat pynnoh mynsiem, wat peit ïa lade, wat peit ïa ka jinglah, wat peit ïa u briew, wat peit ïano ïano. Peit sha U Blei uba lah, uba khraw, un pynim ïa ki mynsiem ba kordor lyngba jong phi bad ka balang. Blei u da kyrkhu kyrhai na ka bynta jong phi bad ruh na ka bynta ka balang kaba la ïeng ha syndah ban phah ïa ka gospel sha United States, bad kane ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ngin nang ïai phah sha kiwei ruh kiba kloi ban leit na ka bynta ka gospel Jisu Khrist. Haleluya. Haleluya. Next, ha une u bnai August, ngin don ka Disciple Bible School hapoh Kakarvitta, Nepal. 10 sngi ngin don. Mar shu wan kynthei, ngan don hangne 11 tarik, ha ka Sunday, 14 tarik nga la hap ban leit noh sha ka mission trip kaba 18 sngi. Kata ka long ngan leit shapoh Imphal, na Imphal ngan leit sha Nagpur, na Nagpur ngan leit sha Mumbai, na Mumbai ngan leit sha Jaipur, Rajasthan, na Rajasthan ngan leit sha Delhi, na Delhi ngan leit sha Punjab, na Punjab ngan leit sha UP, nangta ngan sa wan phai noh sha ïing. Ki jingduwai ki long kiba donkam bha ban ïeng ryngkat na ka bynta kane. Ki don ki jaka kiba dang thymmai kiba ngam pat ju leit, nga hap ban leit bad duwai ba U Blei un da kyrkhu. Ngan ïathuh ïa phi, ym dei da ka ksiar da ka rupa, lada ngi rah ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ka presence jong U Blei ka don bad ngi, U Blei u tip kumno ban leh ïa kaba sah baroh. Haleluya. To ngin duwai jur, to ngin nang ïatrei, to ngin long rangbah, to ngin ïa pynkhih para bangeit, to ngin sharai, ngin duwai, to ngin ïaid shaphrang. Bad kata ka dei ka jingkhot na ka bynta jong ngi uwei pa uwei. Blei kyrkhu eh ïa kane, ngin shim ïa ka Baibl, ngin rah shajrong bad ngin pynlong ïa ka jingduwai. To ngin ïa ong lang. A Blei, nga ainguh ïa ka ktien jong me. La long ka jingkhia ïa ka doh jong nga, ka jingbam ïa ka mynsiem jong nga, ka pynkhuid bad ka pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Kumta nga pdiang ka ktien jong me ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ha ka dohnud jong nga, bad ha ka doh jong nga, ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Praise the Lord. U Trai u lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Lada phi kohnguh bad ba phin leh ïa ka, ka don ka jingkyrkhu. Ka phylleh ding napoh United States kan meh shapoh Australia, kan meh shapoh Canada, kan meh shapoh Europe, bad kan meh ha India. Ka phylleh ding napoh India, napoh Shillong, napoh nangne napoh Polo Hills, kan meh sha ki jaka babun jong ka ri. Kane bad U Blei baroh ka long kaba lah. Ngan ïa phai bad phi mynta na ka ktien jong U Blei. Kwah ba phin sngap ha ïa kane ka ktien jong U Blei kaba nga kren. Bad hadien kata kiba donkam ïa ka jingduwai kin wan ban duwai bad ban sngewthuh. Ka jingkren ha kane ka por ka long, U Jisu u pynkhiah ïa ki paidbah babun. U Jisu u pynkhiah, Jesus heals a great multitude. U Jisu u pynkhiah ïa ki paidbah babun. Kata ka dei ka khubor ha kane ka khyllipmat. Kumta nga ai khublei ïa kito baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jinghikai lyngba ka streamline jong kane ka jingïalap. Phi don ha kano kano ka jaka, sngap pdiang, shim ïa ka Baibl, pdiang ïa ka, pyntreikam, bad kan long ruh na ka bynta jong phi. Haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, nga shem ka bynta kaba nyngkong ban ïohi ïa ka dohnud jong U Jisu, ban ïohi ïa ka jingshakri ka jong U Jisu, ban ïohi ïa ka jingleh ka jong U Jisu, ban ïohi ka mon ka jong U Jisu, ban ïohi ïa kata ka jingpyrkhat kaba bha ka jong U Jisu na ka bynta jong ngi. To ngin ïa pule na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 23. Ka ong kumne. Bad U Jisu u la leit kylleng ka Galilea baroh, u da hikai ha ki synagog jong ki, bad u da ïalap ïa ka gospel ka hima, u da pynkhiah de ïa ka jingpang baroh bad ïa ka jingkhrew baroh ruh ha ki briew. Te ka nam jong u ka la phriang ïa ka Syria baroh, bad ki la wallam ha u baroh kiba la pang, ïa kiba la ngat da kiba bun jait ki jingpang bad ka jingkordit, bad ïa kiba shong ksuid, bad ïa kiba pang bhur, bad ïa kiba pang ïap shiliang de, te u la pynkhiah ïa ki. Ki la ïabud ruh ïa u ki paidbah balin kiba na Galilea bad na Dekapolis, bad na Jerusalem, bad na Judea, bad na shiliang ka Jordan ruh de. Ka point kaba nyngkong, U Jisu u la pynkhiah ïa u paidbah babun, ïa ki jait jingpang kiba bun jait, ong ka Baibl. Balei nga hap ban kren ïa kane? Hato ngim tip seh ba U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang? Ngi tip ba u pynkhiah. Tang ba haba ka poi ka por jong ka jingeh, u Soitan u wan ban pynshoi ban ong, U Jisu um lah ban pynkhiah. Pynkhiah tang ïa ki katto katne. Kane ki jingpang kaba ym lah shuh ban pynkhiah. Kin ong, teng teng u Soitan un ong, oh, me pang katne katne, imat U Blei um map shuh ïa ki pop jong me. Shibun ki briew ki wan sha nga ban ong, Pastor, nga la kylla baptis, nga pdiang Mynsiem Bakhuid, hynrei nga mad ïa kine ki jingpang da ki snem. Nga mad ïa ki jingeh ha ïing. Nga mad ïa kane ka jingkynduh, ïa ki jingjia ha ka kam ka jam ba nga trei. Kam ïaid beit. Haba kumne wan sa ka jingartatien, lehse U Blei um lah shuh ban map ïa ki pop jong nga namar kine ki jia. Nga ong ïa phi, kata ka dei ka sur jong Soitan. U Jisu um sympat ïa phi da ka jingduk, da ka jingpang, da ka jingthngan, da ka jingkhanglad khang lynti. Um ju leh kumta. Pynban u ju kyrkhu ïa ki briew. Hynrei u Soitan u shun, u bishni, wat ïa u Job uba U Blei u la kyrkhu, u leit ban ong sha U Blei ba me kyrkhu eh katne katne, u Job u ïeit ïa me. Lada men weng noh ïa kine ki jingkyrkhu, u Job un ym ïeit shuh ïa me. U Blei u ong, me lah ban leh ïa kata. Haba u leh u Soitan, shim lut baroh bad khun, bad spah, bad jingri jingdup, bad jingkoit jingkhiah baroh pynpang ïa u. Haduh ba 40 sngi u thiah da ka jingbut ka met, naduh khlieh haduh kjat, to jaw ka bym don jaka shuh. Hynrei u Job u ïeng skhem ha U Blei. Ha kaba khatduh U Blei u kyrkhu ïa u Job arshah. Haba u Soitan u la kynriah noh. Ha ka jingshisha dei u Soitan uba wan ban wanrah ïa kine kiei kiei. Te kumta nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei ka dohnud u Jisu, kaei ka jinglong ka jong u Jisu, kaei ka jingpyrkhat u Jisu na ka bynta jong phi. Hangne phi lah ban shem ïa kane ka ktien jong U Blei kumno u pyrkhat. Kaba nyngkong u pyrkhat da kaba un leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka gospel, ban hikai bad ban pynkhiah. Kata ka dei ka ministry ka jong u Jisu. Kaba ar, hooid, ka nam jong u ka la saphriang kylleng. Kata ruh ka dei ka jingpynkhraw ïa U Blei. Kaba lai, ki la wallam ki briew baroh kiba pang sha u Jisu, kiba la ngat da ki bun jait ki jingpang bad ki jingkordit. Ong lang baroh, bun jait ki jingpang bad ki jingkordit. Ong jam, bun jait ki jingpang bad ki jingkordit. Ong biang, bun jait ki jingpang bad ki jingkordit. Wow, balei nga hap ban ong ïa phi repeat ïa kane? Da mynta phi ong, da mynta phi ong, phi kren, hynrei phi hap ban sngewthuh. Balei nga ong ïa phi repeat? Namar haba phin ïakynduh ïa lade, haba phin wan phin ïakynduh, oh, nga pang ka met, nga pang ka shadem, nga pang ka khlieh, nga pang ka syngkai, nga pang ka shyieng, nga pang ka blood pressure, nga pang u khalai, nga pang ka thung ïa ka met. Oh, pang, pang ki jait bun jait. Haduh ba teng teng da la ngi leit ban ïathuh ïa paralok, nga ym tip shuh phi, nga pang bun jait. Leit sha doktor, kumno phi pang, doktor u ong, oh, bun jait phi, ym lah ñiew shuh. Nga kordit palat, nga jia kiba kumne jingjia. Bad haba ngi kren kumta, ngi sngew ba dei tang ma ngi kiba jynjar, sngew tang ma ngi kiba kit. Hynrei phi klet pat ban kynmaw ba une u Jisu u la dep pynkhiah ïa kiba bun jait ki jingpang bad ki jingkordit. Ngi kynmaw tang ïa kita ki jingpang ba ki don, bad ki jingkordit, bad ngi shu sngew kut lad hangne. Hynrei ka jinghikai ka long peit sha u Jisu, naba uta u Jisu u la dep pynkhiah ïa bun jait ki jingpang bad ki jingkordit, u la dep pynkhiah. Uta u long ujuh u Jisu jong phi. Haleluya. Haleluya. Hapdeng kaba kum da ka por, kynmaw ba kane ka mon u Jisu ban pynkhiah. Ka dei ka dohnud u Jisu ba u ïeit, bad ka dei ka plan jong U Blei ba u Jisu u wan ban pynkhiah. Bad u dang trei haduh mynta. Wat ong ba u Jisu u la ïeh noh. Tang u Soitan un pynshoi. Hynrei ong ïa u Soitan, khie leit shadien jong nga. Namar kaei kaba nga don, nga la tip ba u Jisu u ïeit ïa nga, u la dep pynkhiah. Lada u la pynkhiah, un pynkhiah ïa nga ruh. Nangta shuh shuh ha ka dkhot ba bud ong kumno? Ïa kiba la ngat da ki bun jait ki jingpang bad ki jingkordit, bad kiba shong ksuid ruh, pang ksuid. Pang ksuid. Ki jait jingpang ksuid kiba bun rukom. Taro ka shuar, jingpang khlem, jingpang kino kino ki jingngeit, kino kino ki jingpang ksuid kiba wan ban khie bhur, khie ring, bad kiba kum kita ki jingpang ksuid. Bad ïa kiba pang bhur, bad ïa kiba pang ïap shiliang dei, u la pynkhiah. Une u Jisu, hangne ngi ïohi ïa ka dur jong u Jisu, ba u Jisu u mon ban pynkhiah ïa ngi. Ki don 10 ngut kiba pang ñiangthohlieh, ki wan sha u Jisu. Ki ong, Jisu, lada me mon me lah ban pynkhiah ïa ngi. Ba u Jisu ong, nga mon, to phin long khuid. Nga mon, to phin long khuid. Ka mon jong u Jisu ka long ban pynkhiah. Hynrei ka jingeh ka long ba ka don ka jingïatan ha ka jingngeit jong ngi, ba ngi teng teng ngim ngeit ba u Jisu lah ban pynkhiah. Ngim ngeit ba u Jisu dang pynkhiah kum ïa nga. Ngam ngeit, bad namar ba ngim don kata ka jingngeit, ka dkut noh hangtei. Hynrei ka jingai jong ka jingpynkhiah ka la tuid kum u slap. Tang ba ngi set noh ïa ka. Lada ngi pliwang da ka jingngeit ban ong, Jisu, shisha me pynkhiah ïa nga, nga pdiang mynta. Ka jingpynkhiah ka tuid kumba hap u slap na bneng. Kumta ruh kan wan sha ngi ka jingkyrkhu jong U Blei. Une dei u Jisu uba ngi shakri. To ngin ong haleluya. To ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ki la ïa bud ruh ïa paidbah bylli kiba na Galilea baroh ki la ïa bud. Kata ka dei ka point ba nyngkong. Ka point kaba ar. U Jisu haba u peit ïa ki briew, u peit da ka jingsngewsynei. Da ka jingsngewsynei. Gospel Mathaios 9 lynnong. Gospel Mathaios 9 lynnong. Bad ka dkhot kaba 35. 9 lynnong 35. U Jisu u la ïaid ruh kylleng sha ki nongbah bad ki nongrit baroh. U da hikai ki synagog jong ki bad u da ïalap ïa ka gospel jong ka hima, bad u da pynkhiah ïa ki jingpang baroh bad ïa ki jingkhrew baroh de. Peit, kane ka ministry jong u Jisu. Ong lang baroh. U ïalap, u hikai, u pynkhiah. Ïa kine dei ki lai tylli, ong biang, u ïalap, u hikai, u pynkhiah. Nga kwah ba phin sngewthuh ba kane ka dei ka ministry u Jisu Khrist. Bad ïa kane ka ministry u Jisu Khrist u la ai ïa ngi da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ba ngi lah ban leh ïa ka haba ngi kohnguh ïa ka ktien jong u. Ka jingïalap, ka jinghikai bad ka jingpynkhiah ka dei ka package kaba la ai ba uwei pa uwei u briew haba u ïalap u dei ban pynkhiah. Haba u hikai u dei ban pynkhiah. Haba u la ïoh khiah u dei ban hikai. Haba u la ïoh jinghikai u dei ban ïalap. Bad kine ki lai tylli ki bynta kiba u Jisu u leh, ka balang ka dei ban leh haduh kine ki sngi. Ki bangeit ki dei ban stick ïa kane. Ba ka jingïalap, jinghikai bad jingpynkhiah ka dei ban treikam ha ka jingshakri ka jong ngi uwei pa uwei, ha ka ïingmane, ha balang, ha ki jingïalap, ha ki street meeting, ha ki ïew ki hat, hangno hangno ba phi don, haba phi ïalap ïa ka ktien U Blei, haba phi hikai ïa ka ktien U Blei, ka jingpynkhiah ka trei. Khiah bad dohnud, khiah bad mynsiem, khiah bad met, bad ïoh ïa ka jingpyllaitluid. Lai tylli, ong biang sa shisien. Ïalap, hikai bad pynkhiah. Kane ka dei ka ministry jong ka balang mynta. Ha ka balang ka dei ban ïaid kane ka jingshakri. Man ka dei wanrah kiba pang ba shitom. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ha ki Bible study wan, ïoh jinghikai, duwai kiba pang ba shitom. Don mano mano ba pang ba shitom, ong ïa ngin leit sha ka jingïaseng. Don ka jingdon ryngkat U Blei, namar ngi ngeit ïa U Jisu, uba ïalap, ba hikai, bad uba pynkhiah, u dang long u juh. Haba ngan kut ïa kane ka jinghikai, ngan khot ruh ïa phi ban wan kiba donkam ban ïoh jingduwai, ba phin ïoh ïa ka jingpynkhiah na U Trai. Nangta ka Baibl ka ong, bad haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewsynei namar jong ki, naba ki long ba la sakma bad ba la saphriang ruh kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Peit ïa ka dohnud U Jisu. Haba u peit ïa u paidbah, u peit da ka jingsngewsynei. Mutdur haduh katno ki khmat ka mynsiem, ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat U Jisu Khrist kaba da jem bad kaba ïeit ïa ki mynsiem haduh katta katta. Don ki briew kiba ki peit ïa kiwei, ki peit hapoh, ki peit bymler. Ïohi uto u leh kumto, sa kumto dang lah ma nga. Ïohi kumta, o une um da donkam eh, ine ba kham donkam. Ïa partiality ka don, ka jingpeit poh, ka jingpeit khraw, bad kata ka jingpeit kumta kumne ha ki rukom, lane ka jingshakri jong kiwei, peit uwei long kumta, uwei long kumta, lane bishar noh, pynkut noh, lane peit ha ki rukom, lane la ïakynduh ïa ki briew kiba pang shitom, ki phet sha jngai, lane kiba sakma, kiba jot, ki phet sha jngai, ne ki isynei, kiba kum kita ki don. Mynnin nga dang leit tei hapoh Police Bazar, kaba dang ïaid da uwei u nongkhrong, uwei u briew wan na jngai, imat dei u tourist ba wan na shabar. Mar shu ïohi da u nongkhrong u sei 100 u ak. Nga pyrkhat ïa ka dohnud jong u haduh katno u sngew ïeit lane u sngewsynei ïa une u nongkhrong. Haba nga pyrkhat ïa ka dohnud jong U Jisu, haba u peit sha ngi, u peit da ka jingïeit bad jingsngewsynei. Soitan un wan sha phi ban ong, U Blei um map shuh ïa nga. Hato phi lah ban ong U Blei um map? Wat haba ki briew kim pat pan map ruh u map ïa ki. Wat haba u briew u sakma ruh u peit da ki jingsngewsynei ïa ki. Une u dei u Jisu uba phi dei ban sngewthuh, ym dei kum phi kum nga uba ngi lah ban wanrah da ka jingsngew da kumwei pat. Une u Jisu u don. Bad haba u ïohi ki paidbah u sngewsynei ïa ki. U ïohi ki sakma, ki dih, ki bam, ki ïaid, ki ïeng ha kata ka jinglong jingim, ki pang, ki khraw, ki sakma, bad ki shah teh shah tum. U peit ïa ki da ka jingsngewieit. Bad kane ka dei kaba phin hap ban sngewthuh, une u dei u Jisu ba ngi ngeit. Bad haba phi wan sha u Jisu, wat wan kumba phi sheptieng ïa u sing, ïa u khla, lane ïa kino kino ki briew kiba sniew. Em, wan sha uta uba peit ïa phi da ka jingïeit bad uba kloi ïa phi. Ka don ka jingbatai kaba ong, haba u Jisu sahnarphna ïa u kumne halor diengphna, u peit sha ki briew, u ong, nga ïeit ïa phi katne. Kane ka dei ka jingïeit jong nga. Haba ki peit ïa u Jisu ba ïap halor diengphna, la sdien ïa u naduh khlieh haduh kjat, bad la pynmong ïa u, bad u ïeng ban ong ha kiwei pat ha ka pyrthei, ha khmih, haduh katne nga ïeit ïa phi. Da shisha u ong ïa kata. Wat ïa ki tuid ba sahnarphna u ong, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip kaei ba ki leh. Nga kwah ba phin study bha ïa ka dohnud jong u Jisu. Ba phin sngewthuh ïa ka dohnud jong u Jisu. Bad haba phi la sngewthuh ïa ka dohnud jong u Jisu, uba don ka jingïeit, uba don ka jingisynei, uba lah ban pynkhiah, bad uba kloi ban kdup ïa phi, ban ri ïa phi, ban pyllait lut ïa phi, u Jisu uba kloi ban map ïa phi. Dei hangne ba ngin mareh sha u ha ki por baroh. Ngin khot kyrpad ïa u, ngin shakri ïa u, ngin wan sha u, bad ngin surrender ha ki kti jong u. Naba u long ma u, u nongrwai Salm u sngewthuh ïa kane, haba u peit sha U Blei, u ong, me long ka jaka rieh jong nga, me long ka kut ba skhem jong nga. Haba nga mareh na ka jingma nga wan sha me, namar me ju ait jaka rieh, me ju ïada ïa nga. Me long uta u mawsiang uba skhem. Bad kata ka dei ka jingïohi jong phi ïa u Jisu. Nga kwah ba phin ïohi ïa une u Jisu ba phi ngeit ha kane ka dur. Bad dei hangta ka jingïeit jong phi ïa u kan khraw. Bad dei hangta phin ym lah shuh ban kynriah na u. To ngin ong haleluya. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Hangne ngi ïohi ka Baibl ka ong ba u Jisu u la ïohi ba ki sakma. Ynda kumta u la ong ïa ki synran, ka jingngot ba bun shisha, hynrei ki nongtrei khyndiat. Namar kata to kyrpad ïa u Trai ka jingngot ba un phah noh ïa ki nongtrei sha ka jingngot jong u. Ba u ïohi ki briew kiba sakma, ka pynlong ïa u ban ong kumno ban lum ïa ki, kumno ban wad ïa ki, kumno ban ïalam ïa ki, kumno ban pynpoi ïa ki sha ka sem, kumno ban pynpoi ïa ki sha ka jaka ba ki dei. Ïoh don mano re mano kiba la sakma ka jingim jong phi. Phi la phai dien na U Trai, phi la len noh na U Trai. Phim ju kiew shuh ha ka ïingmane kaba phi shakri, phim ju duwai Blei, bad phi la don ha kata ka jingim kaba phim shym la wad Blei shuh ha ka jingim. Phi la, u Soitan u la shukor ïa phi ban ong bym lah shuh ban map, ban ong ba phi la jot phi la rem, ban ong bym don jingisynei shuh, ban ong bym lah shuh ban pynkhiah ïa ka jingpang jong phi, lane bym lah shuh ban pyllait ïa ki shatei shakhum. Lane phi la wad lad ban phasi ïa lade, ban pynïap lade, ban noh ïap, bad ban ong ba ngam lah kam shuh. Nga kwah ban ïathuh ka dohnud jong U Jisu, ka don ka jingsngewsynei mynta jong phi. Bad u khot ïa phi kiba la sakma, kiba la phai dien, u khot ïa phi kiba don ka jaka ka bym don shuh mano mano ba lah ban ïarap ïa phi. U khot ïa phi ha katu ka ïing ba phi don, hangtu ha ka jaka sumar ïa ka met jong phi, hangtu ha ka sngi jong ka pop bad ka jingkhum jingteh mraw jong ka pop, ban ong, ko khun, nga ïeit ïa phi. Bad dei namar kata ka daw ka gospel ka wan sha phi. Nga ong ïa phi, wan noh na kato ka jaka ba phi shong. Wan noh na kato ka jinglong ba phi ju long baroh shi katta ka bym long. Wan uta uba pang uba khrew. Wan uba jynjar, uba bun jait, ba kordit, ba pang bhur, pang ksuid. Wan sha u Jisu. Ka jingpynkhiah ka don, ka jingpynim ka don, ka jingpylaitluid ka don. Bad une u Jisu u leh na ka bynta jong phi. Haleluya. Kane dei ka khubor kaba pyrta sha ka pyrthei. Une u dei u Jisu jong ngi, uba ïeit ïa ki briew, uba peit ïa ki jingsngewsynei, uba pynkhiah ïa ki jingpang kiba laiphew jait. Um shym la pass ïa ka degree doctor, hynrei u la pynkhiah ïa kiba bun jait ki jingpang da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Une u dei u Jisu. Une u dei u Jisu. U long u Kynrad, hynrei um don u shakri. U la shakri da lade. U peit sha ki briew ba la duh jingkyrmen, kiba yn sa len thymmai noh ïa ki ban pynïap noh ïa ki namar ka pop ba ki la leh, bad u map ïa ki. Kane ka dei ka dur jong u Jisu Khrist. Ka khubor ba nga kren ha kane ka por, nga kwah ban pyni ïa phi ka dohnud jong u Jisu. Nga kwah ban pyni ïa phi ïa ka jingshakri u Jisu. Nga kwah ban pyni ïa phi une u Jisu ba phi ngeit, une u Jisu ba phi duwai, ba phi ïaroh, ba phi ai, uba phi ïalap sha kiwei pat. U dei une u Jisu. Lada don ei ba ngi dei ban ïalap, khie leit ïathuh sha ka pyrthei ïa ka dohnud u Jisu, ïa ka jingtrei u Jisu, ïa ka jinglong ka jong u Jisu, ïa ki kam ka jong u Jisu, ba ka pyrthei kan tip bad ba kan wan ban ngeit ha u. Haleluya. Ngim don da kumwei pat ba ngin kren ïa ka khubor kaba bha, ba kata ka dei tang shaphang u Jisu Khrist. Kawei pat ngi ïohi ha ka lynnong kaba 10, u phah ïa ki 12 ngut ban leit pynkhiah ïa kiba pang. Um kit ïa tang ha lade, lane um ong ïa ngan leh ma nga. La don ba pang mano mano wanrah sha nga shane ngan pynkhiah. Phi dei tang ki synran, phim lah ban leh ei, wanrah sha nga. Hynrei u Jisu um long kumta. U train ïa ki synran, u hikai ïa ki, bad u phah noh ïa ki ar ar. Ïa ki 70 ngut, ynda u la train la hikai, phah ïa ki ar ar. Bad u ong kumne, 10 lynnong Mathaios, bad ka dkhot kaba 5 bad kaba 8, ka ong kumne. Ïa kine ki 12 ngut, Jisu u la phah noh bad u la hukum ïa ki, u da ong, wat leit sha ki lynti ki Jentil, ha ki shnong kynja Samaria ruh phi wat rung. Hynrei phin kham ïa leit wad ïa ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Kane ka dei ka jingphah training ïa ki synran ban leit shuwa sha ka ïing Israel. Kan poi ka por ban ïalap ruh sha ki Jentil. Hynrei mynta la phah ïa ki sha kata ka ïing jong ki khun Israel. Ka dei ka internship kane, ka dei ka training ïa ki synran ba kin leit. Namar kata ka daw u ong wat rah bam wat rah dih, phi leit sha kine ki para bangeit kin ai bam ai dih ïa phi, wat rah jaiñphong wat rah ïa u saipan jong phi, khie leit. Ba trei gospel, im da ka gospel. Namar ba kin leit sha ka ri, sha ka ïing jong ki para bangeit, jong kita ki khun Israel. Kita ki khun Israel. Nangta u ong, hynrei phin kham ïa leit. Okay, sha ki langbrot ba la jah noh na ka ïing Israel, katba phi ïaid ruh to ïalap, da ong ka hima ki bneng ka la jan, to pynkhiah ïa kiba pang, to pynkhuid ïa kiba pang ñiangthohliej, to pynim pat ïa kiba ïap, to beh noh ïa ki ksuid, phi la pdiang ei, phin ai ei. To ngin ong haleluya. U Jisu, kane dei ka dohnud jong u Jisu. Ba u kwah ban raise up ïa ki briew, ban train ïa ki, ban hikai ïa ki, ban plie jingkhang ïa ki, ban ailad ïa ki, bad ba kin leit ïalap sa ma ki, ba kin leit pynkhiah ïa kiba pang, bad ïa kiba pang ñiangthohliej pynkhuid, ïa kiba la ïap kin pynim, katba nang ïaid ïalap. Kane ka dei ka dohnud jong u Jisu Khrist. Haba phi wan sha ka jingïaseng kum kane, wat nym pyrkhat ba phin shu long tang kiba ngeit ban shong ha ki bynta mane ban wan, em. Hynrei U Jisu u ong, ko khun, katto la biang, shisnem ar snem phi la long ki synran ki jong nga, phi la tip ïa ka ktien jong nga. Nga ong ïa phi ba phin mih noh nangne ban ïalap sha kiwei pat ruh. Katba phi ïaid ïalap hikai ïa ki briew, da bukti kiba pang, da pynkhiah kiba pang kiba shitom. Phi la ïoh ei, phin ai ei ruh ïa ki. Haleluya. Blei u kwah ïa phi ban mih, ban shakri, ban kren ïa ka ktien jong U Blei bad pynkhiah ruh. La phah ïa kane ban pynkhiah. To ngin ong haleluya. Ka dei ka mon jong U Jisu ïa phi uwei pa uwei, kynthup ïa nga, ba ngin mih ban ïalap, ba ngin mih ban pynkhiah, ba ngin mih ban phla ïa kiwei pat. Ngi la ïoh ei bad ngin ai ei ruh sha kiwei pat. Khlem da leit na ka bainong, khlem da leit na ka bynta ka burom, khlem da leit na ka bynta ka bainong dang jingmyntoi ïalade, khlem da shakri ki briew ban ïoh jingïaroh, khlem da shakri ki briew ban ïoh ïa kata ka jingïohnong. Em, phi la ïoh ei, ai ei, ong U Jisu Khrist. Leh ïa kane, leh ïa kane. Hynrei kiba ngeit pat kiba la ïoh mad ïa ki jingleh bha U Trai, kim sngap kumta. Ki wan ban leh bha. Kum ka Mary, haba ka la mad ïa ki jingkyrkhu U Trai, ka la ïoh jingkhiah na ka jingpang khrew, na ka jingpang ksuid, na ka jingklim jingawria jong ka. Haba ka la wan sha U Jisu, ka la ai ka dabi alabaster kaba rem dur ban pynsleh ïa U Jisu, ka mih na ka dohnud jong ka. Ngi ruh haba ngi la mad ei ei kaba khraw sha U Blei, ka pynlong ïa ngi ban ai ei sha ki briew jong U Blei, ban ai ei ha ka kyrteng U Trai, ban ai ei sha ka kam ka jong U Blei. Bad hynrei U Blei um dawa ïa kata. Hynrei U Blei um ong ba phin leh kumta kumta, em. Kane ka mih na ka dohnud. U Paul u ong, ngam shym peit ïa kaei ba phi ai, ngam kwah ruh ba phin ai. Hynrei haba phi ai, nga ïohi ïa u soh jong ka jingïeit jong phi ïa U Trai. Ka jingai ka paw ïa u soh jong ka jingïeit jong ngi ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka jingïeit. Kam da donkam ban ong, Trai, katno ngan ai, ngan ai ne em? U Trai un sngap jar, phin duwai kumta. Un sngap jar. Don ki briew ba ong, shuwa ban ai, ban ai ei to da duwai. Kumta ruh ki hikai. Kumno phin duwai ba ka Baibl ka la dep ong, to ai te yn sa ai ïa phi. To ai, ka la ong ai. Ka ong long ba la kyrkhu ïa uba ai ban ïa uba pdiang. Ba la ong ai da ka dohnud ba ka lut. La dep ong ba ai shibun un ot shibun. Tang ba u ai um dei ban ai da kaba khñium, un ai da ka dohnud kaba ka lut. La dep thoh te ka Baibl. Bad dei namar kata ka daw, haba ngi don ha kata ka dohnud, ngim kylli shuh na U Trai, hei Trai, ai ne ym ai? Em, nga hap ban tynjuh ïa la ka dohnud. Namar ba U Trai u la leh bha ïa nga. Kane Trai nga wanrah sha me. Bad da ka dohnud bym khñium, bad da ka mynsiem kaba kyllut. Bad dei halor jong kane, ngi la ïoh ei, ngin ai ei. Tang ba wat nym shakri ïa U Blei ban ïoh jingmyntoi, ban kwah jingmyntoi, wat kwah ïa kata. Kata ruh ka dei kawei na ka jinghikai. Te kumta ngi peit hangne ka ktien jong U Blei ka phah, ka bynta kaba saw. U ai bor ruh ïa kiba ngeit ba kin beh noh ïa ki ksuid, ba kin kren ki thylliej bathymmai, kin rah noh ïa ki bseiñ, bad lada kin die ei ei kaba pynïap kan ym pynsniew ïa ki, bad kin buh kti kiba pang, bad kiba pang kin ïoh khiah. Kata ka dei ka bynta kaba saw. U ai ka bor ïa kiba ngeit ban leh ïa kane. Jisu u la train lypa, u tip ba un sa leit noh. U la train lypa ïa kiba ngeit ba kin leh. Bad ka dei kamram jong phi jong nga. Point kaba san. Apostol Paul u pynskhem ïa kane, u ong ba la ai ïa phi kata ka bor jong ka kyrteng U Jisu. Ba ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh kin dem khruk, ki jong kiba ki bneng ha khyndew bad shapoh khyndew. Ha kaba u thylliej baroh un phla ba U Jisu long U Trai. La ai kane ka kyrteng ba phin pyntreikam ïa ka. Man te ka daw ba ngi pang ngi ju ong ha kyrteng U Jisu nga dup mop ne jingpang. Lada wan kano kano ka jingkhang la ngi ong ha kyrteng U Jisu kan plie kane ka jingkhang ba la khang. Lada don kano kano ka jingkhahdum kano, ngi ong ha ka kyrteng U Jisu ngi hukum ïa ki kti u Soitan yn pynkynriah, ïa ka jingkhang yn plie, ïa ki jingïap yn pynkynriah, ïa ki jing accident yn weng, lada ïa kita ki nongshun, ki kti ki nongshun kin ym lah ban kner. Ngi pyndonkam ïa kata ka kyrteng U Jisu kum ka waitlam ba ngi mait. Kum kata ka waitlam ba ngi mait ïa kita ki nongshun, kum kata ka jingïaleh thma kaba ki shim ïa kata, ïa ka ryntih bad ïa u khnam, ïa ka waitlam bad ïa u kulai ban shong, ban mareh, ban siat, ban pynïap ïa ki nongshun ha ki thma mynshuwa ka Testament kaba rim. Ki siat, ki mait, ki pom, ki ïada. Mynta hangne ngi don ka atiar thma ka kyrteng U Jisu. Ban ong ha ka kyrteng U Jisu ki jingpang kin khiah. Ha kyrteng U Jisu ki nongshun ym lah ban leh risa. Kane ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ka ktien jong U Blei kaba ngi ong ka ktien jong U Blei ka ong kumta kumta. Bad da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ki long kum ka waitlam, ka long kum ka atiar thma kaba phi siat, phi ïada, phi ïaleh ïa u nongshun. Haleluya. Haleluya. Briew ba don ka ktien U Blei u mih kum ka waitlam ar lem syrti haba u kren. Haba u ong ka ktien jong U Blei ka ong da ka jingïam snam U Jisu u la pynkhiah. U la phah noh ïa ka ktien ban pynkhiah. Haba phi kren katkum ka ktien U Blei ka don ka bor. Haba phi kren ha ka kyrteng U Jisu baroh ki khohsiew kin dem khruk. Lada u Soitan u ïeng kumne kumne kumne, ong ha kyrteng U Jisu kin dem khruk. Ka don wei ka briew kaba pang ksuid ka la leit shapoh hospital. Da leit shapoh hospital nga ïakynduh hangta, nangta ka shu sma, ka sma kumne ka shu sma ingkhong, kine kine kam sma, kam sma ïa u bih ei ei ïano ïano ruh, ka shu sma ïa u khong shane shatai shane shatai. Hadien nangta ka mih shane ka mih shabar ka leit shato. Nangta nga ong to ki briew, kane ka briew ka dei ka pang ksuid. Pang ksuid. Te nangta na hospital la rah noh sha ïing. Hadien nangta nga la leit ban duwai. Bad nangta la wanrah ban duwai. Dang la dep duwai, duwai da ka briew, nga duwai katno katno to ksuid u khlem mih. Ha kaba khatduh nga sngap jar kita ki jinghala, kita ki jingkren jam bad ki jingtumok hangta. Nga shu kren nga ong, A Blei, katkum ka ktien jong me, me ong to beh noh ïa ki ksuid ha kyrteng jong nga, ha ka kyrteng jong me Jisu nga ong ïa une u ksuid ba u dei ban mih. Mar shu kren kumta ka kyllon khram. Ha kata ka jingkyllon nga ïohi lai ngut ki mynsiem ki mih. Kum ki rangbah ki mih lai ngut na ka met jong ka. Ki mih shabar. Ar ngut ki la leit, uwei u phai dien leh, u phai dien. Hadien nangta ka la jem, ym donkam shuh leit hospital ei, ka la khiah. Nangta ka la leit bad ki jingkhiah baroh, kata ka met ka phad jong ka baroh la khiah. Kumno re kumno ka jingïaid lynti ka kyllon biang ha ka pop. Bad hadien nangta ka wan biang u Soitan. Uta uba phai dien leh u wan biang. Bad kata ka dei ka jingeh kaba khraw. Jisu u kren u ong kumno? U ong to khie leit, wat leh pop shuh. Ïoh ba kaei kaei kaba kham sniew kan jia ïa pha. Kine ki long ki kyntien kiba u Jisu u kren. Dei halor kata ka daw ba phi la ïoh jingpynkhiah, la ïoh jingpynim, phi la ïoh jingmap, to ri bha ïa ka. Wat nym shim kabu ban ong ngan leh katba mon, em. Namar ïoh ba kaba sniew kham sniew kan jia. Sumar ki jingpynkhiah, sumar ki jingpynim, sumar, U Blei u la kyrkhu ïa phi, sumar bha ïa ki jingkyrkhu U Blei. Wat sngew sarong ïa lade, wat sngew leh ma nga, nga long ma nga, wat kyntiew ïa lade, wat pyrkhat ba dei ki jingtrei shitom jong nga, ba ka dei ki jingleh jong nga. Oh, ka Baibl ka ong kan myntoi ïa u briew un khie theh step, kan myntoi ïa u briew lada un tei ka ïing, kan myntoi ïa u briew lada un khie theh step, kan myntoi ïa ka nongbah lada kan buh nongap, lada U Trai um tei kin kyllon lut. Kin twa ka spah ka phew, kin twa ka nongbah lada U Trai um don. Ka jingkhie theh step ka lehnohei lada U Trai um don. Namar ba U Trai u don, kumta ka jingkyrkhu Soitan um lah shuh ban tuh. Namar kata ka daw ngin ym sngew sarong ïa kaei ba U Trai u la leh ha ngi. To ngin ong haleluya. Ka dei ka jingbha ka jong U Trai. Ngan pynkut noh ïa ka jingkren ha kane ka por. Bad ka jingkren kaba nga la kren, U Jisu u pynkhiah ïa ki paidbah babun. Kaba ar, ngi ïohi ba U Jisu u sngewsynei. Kaba lai, la phah noh ïa ki 12 ngut ban pynkhiah, ban ïalap ïa kiba pang. Kaba saw, u ai ka bor ha kaban beh noh ïa ki ksuid Soitan ban buh kti ba pang ba shitom. Kaba san, ka kyrteng U Jisu ka long ka bor halor baroh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka jingngeit kaba ngi don ban leh ha kane ka por. Lada don mano mano kiba pang kiba shitom, lada don mano mano kiba donkam ïa ka jingduwai, ngin duwai na ka bynta jong phi. Hashwa ïa kaba ngan khot shakhmat ha kane ka por, lada don mano mano phi lah ban ïeng ka jaka shong jong phi, namar ngan duwai lyngba kane ka live stream ba ka jingpynkhiah kan leit ki ïing ki sem jong ki briew. Sha phi kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai bad ka jingïalap, ngan ym pat pynkut kumne, hynrei pdiang ïa ka jingduwai ba U Blei un leh kham bha. Bad haba U Trai u la leh kham bha, to phla ïa U Jisu kat shaba phi leit. Kito kiba donkam ïa ka jingduwai ha kane ka jingïaseng, phi lah ban ïeng shuwa na ka jaka ba phi shong. Shu ïeng joit, ngan duwai kyllum bad ngan sa buh kti pat ïa phi kiba don hangne, kiba don sha jngai ngan shu duwai kyllum. U Blei un kyrkhu, ïeng joit. Shu ïeng beit na ka dohnud jong phi, ngi ïohi ïa phi kiba ïeng na ka por. Ngan duwai kyllum ïa baroh, wat kito kiba don ha ki ïing ki hospital, ha kali, ha jaka thiah, ha jaka, ha kamra thiah, ha kamra pang shitom ba phi don, ha kano kano ka jaka kaba phi don. Nga duwai ba ka jingpynkhiah U Blei kan wan ha phi, ba phin ïohi ïa U Jisu uba pynkhiah, U Jisu uba ïeit, Jisu u map ïa phi, U Jisu u pyllait ïa phi, U Jisu u sngewsynei ïa phi. Bad ka dei ka bynta jong phi ban ïoh khiah, ban ïoh map, ban ïoh jingpyllait. To ngan duwai. A Trai ba ïeit, nga duwai kane ka por na ka bynta kine ki briew ki jong me kiba don ha kane ka jingïaseng bad kiba la ïeng ha ki kjat jong ki ban wad ïa ka jingïarap na me bad ban ngeit. Nga duwai ruh na ka bynta kito kiba ïohsngew ïa kane ka jingïalap ha ki ïing ki sem, A Trai ba ïeit, ha ki kamra thiah, ha ki kamra shatja, ha ki kali, mynmiet mynsngi, ha ka ïew ka hat, ha lynti syngkien, hangno hangno ba ki ïohsngew. Nga duwai ba ka jingpynkhiah jong me kan leit sha phi kiba ïohsngew na jan bad na jngai. U Trai un leh ki kam bha. Ka jingpynkhiah kan wan sha phi hangto pdiang ïa ka jingpynkhiah. Wat ma phi kiba ïeng ha kane ka ïing mane, nga duwai ba ka jingpynkhiah kan wan ha phi mynta, ha ka kyrteng ka U Jisu ba na Nasareth. Wat ym ong ba U Blei um ïeit shuh, wat ong ba U Blei um pynkhiah, wat ong ba U Blei u long kum u briew, wat ong ba U Blei u long kum u doktor ba bun kam. Hynrei U Blei uba dap da ka jingisynei, Blei uba map, u wan khnang ban hikai, ban ïalap, ban pynkhiah. Ba une u dei U Jisu jong phi. Ïohi ïa une U Jisu, kdup ïa u, ktah ïa u da ka jingngeit. Oh, embrace ïa u da ka jingngeit. U Jisu u ong kumba ong ka kynthei ba pang mih snam, ah, tang ba ngan ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ jong u, nga la ïoh khiah, ka snam kan rngat noh na nga. Kane kan long ka jingngeit jong phi. Kumba ong ka nongkanan, Kynrad, isynei sa ïa ka khun jong nga ba kan ïoh khiah. U Jisu lai sien lai wat u leh bym suidñiew. Bad u la kren ki ktien duh mynsiem. Hynrei ka la ïaineh skhem namar ka tip ba dei tang ma u ban pynkhiah. Hynrei u spah uta u rangbah shispah u ong, Kynrad, shu kren da ka ktien ba u shakri jong nga un ïoh khiah na ka jingpang ba la jan ïap. U ngeit ha da ka dohnud baroh. Oh, kane ka long kein ka jingngeit jong phi sha U Trai. Ktah kein ïa U Trai kane ka por. Mad kein ïa ki kam bah ki jong U Trai. Nga duwai ha ka kyrteng ka U Jisu, haba phi la ïoh khiah, ba la ïoh map, ba la ïoh jingpynim, to khie leit wat leh pop shuh, ïoh kaba sniew kan jia. U Blei un da kyrkhu ïa kiba ïohsngew na jan bad na jngai. Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi ha kane ka por. Haleluya. Haleluya. Lada don kito kiba la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah na jngai, kiba phi ïohi, Phi lah ïa ka ban telephone ïa une u number phone ba don ha kane ka screen. Bad ba phi lah ban share lang sha kiwei pat ba kin ïohsngew ïa kane ka khubor. Bad phi lah ban ai jingphla ban pynkhraw ïa U Trai. Namar U Blei da shisha un leh ïa phi, un leh tam ruh ban ïa kaba phi donkam, un pyndap kyrhai bad un kyrkhu ïa phi. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka por. Nga khot ïa kito kiba don ha kane ka jingïaseng, haba ngin sangeh ïa kane ka live, pynban na ka bynta jong phi kiba don hangne, wan shane shakhmat, ngan duwai ban buh kti na ka bynta jong phi. Ngan ym pynsabai, phi don hajan, nga kwah ban ktah ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Jisu u ong buh kti, ba pang kin ïoh khia. Oh, praise the name of the Lord. Nga kwah ba phin plie wang ïa ka dohnud jong phi. Ban ong